Yorok try para banget bait bat kini giba jumlin ban pet ya kini ka YouTube channel bentangan ai kawai ka jing hikai kani ka kamdei ya ki nong yalam ti ngakwa ban ai jingmut ifi hang ni leng ba ka tin jong ublei bat ngan ai kani ka title lain ka jingkran jonga kumni kibriu ki bakumno ba pinjit kum kinong yalam kinong yarap ha ka ministry ke bafitrai no ha ni ka kam ublei ke bafitrai namar dan kam ha fa kumbang ala kran lapan i fi na kapor ba ha ka bible ublei ujit ya kinong yalam ujit inong yalam bat ujit ya unong yalam ujit ru ya kitu ki bayarap ha kata ka jinglong nong yalam man yalam gi pat ba ban yalam ki lang berat ma ki jong ublei ban ai ki ka jikai ti kumnu pinpet kendet pinpet ya ka jinglong jong kini kinong yalam pet menta orang pingi la sujit ban syakri ublei tang na benta baki dan ya ka jing start beriu ma ki dan ya ka logic ma ki beriu ki la supet ki beriu baki dan ka logic kidan kata ki bakila ban keren ya kaktin jong blai kinang ban keren ti ndrai kimpek pat ya ki bai ki karakter ne kita ki jinglong ma ndrai ngimpet na ka bible pat ublei ka pher ba kar kom jit nong yalam na kaktin jong ublei bat ublei dapet thani kita ki kerdan ya kita ki kerdan jong ki ndrai upet ba ya ka karakter jong ki ya ka jinglong ma ngilak ban pet na ka jutang ka barem ru ngipet bahabu Moses ublei bla jet yo Moses ba nyalam ki khun Israel pi ba Moses usdang ban le hi ni kong yalam him tu bat ule hi ki baro usim ti ki baro andrei ni haba lawan thau kurem jong thau jong Moses Jethro bat ulahikai Moses banjit ya kita ki beriu ki ban yarap lang ni ki bala lang ki bala dan ya kata ka jinglong pat min pat ne kat kal nong ka exodus kal nong ka bakhat pra kat khat ka bakhat lai bala ya tu ni ti ka kitab exodus kal nong ka bakhat pra kal nong ka bakhat lai ter man puli phim ni ti ha kata Lashai Moses lasyong ban bishar yau patba bau tau patba ulayang hajan Moses nadu menstep hadu ba layong ren temut gitu ki patba hilawan Ahmad Moses nadu menstep hadu namit hadu layong ren berkat jampi ka jing bun kam jong Moses trai dang ban bam ja hab bam jaw wet hab ma hab let no ban ya bishar kita beri ba kiwan bat kita ki jing jong ki tu Moses sulale hi bet kumni oh kalau abun kam ti ka khat ka khat sa ko om ni te habau thau kurem Moses ulayo ya kata baro baulale yau tau pat ba ula om kai kani ka bamele yau pat ba balai masyong marwai ban bun ki ba trai kamu blame takile hi marwai ngat mafi le lot gi marwai dan porshu ya family dan porshu ki mar ko ban le hi marwai ka to babakala wan Moses sulale ya babakala re ba wan Jethro wang gumno wang ti haba thau kurem Moses sulai ya kata baro ulale yau tau pat ba ulong kai kani ka bamele yau pat ba balai mesyong marwai bat baki brio baro kila yang hajan jong me nadu menstap hadu balayong ren khat bakhat san teu Moses lai thu au thau kurem namar baki brio ki jiyawan hanga banyak keli na ublai pi bun sin hanga ga YouTube lu ngai ba bun ki ba keli nang ni ma ya ki jing keli namar ba ublai ukran nang baki syakri jong ublai la se kani ka YouTube ka bangalai kran ni fi kalai rap dan ki bala phone yang ngilai kendu ngilai yok ban penduai pilayo ka jing ladu pilayo ka jing answer no blai ma bangi guide ka rumah tin jong blai ti hang ni Moses rungi iu laki lawan show Moses labun ni pat ba lawan no Moses wong no wong
tu Moses lai thu alo thau kurem namar baki briu ki ju yawan hanga banyak kali na ublay haba ki adan kanu ka kam ki awan sanga bat ngabishar kan ha padang ki parlok banga ju pentip ru yaki hukum ublay bat yaki anjung u tu thau kurem Moses ula ong ha u kat kani ka bamele kamlong ka babha pi ong kani ka bamele mele marwai kamlong ka babha shisha men saduk borno na no mami hi bat uni upat baru badan lambat me na ba kani ka kam khia ya me mem don bor banle ya kani wei briu nak tak khat khandai ong ni ong mem don bor kani banle wei briu kini ki pat baru kin sathat kin yang lan kin up ban ong no ong no to snap mentai ya ki ktien jonga ngan a jing snang ya me bat ublay unlong rengkap bat me tulong mami nakabenta ki briu hakmat ublay ba men yo walam yaki kam joki sha ublay men hikairu yaki rukam bat yaki hukum bat men pen i yaki yakalenti hakaba kidai banyat bat yaki kam yaki ba kidai banle arpuai ru putet men jit na utau pat lam pai khot ba arpuai kumnu jethro ai kan ka uai ka jingmut ya Moses ubang ru putat menjid na utau pat ba baro ya kibriu ki banang basian ki basyap ting ya ublay pat kini kibriu ki banlong ki banang ki basian bat hakaju kapor kilong ki basyap ting ya ublay ya kibriu kan ki bahak pat ya kibriu ki basyap ting ya ublay ki bahak kibasian kibanang piapet yang niru nangta kiba isi ya jing lalat pat kimdei ke bakwan mentoi ba isi ya jing lalat mentong ru kum kini halor jongki bat kinlong kinong sensyar ya ki hajar bat kinong sensyar ya ki spa bat kinong sensyar ya ki sanpo bat kinong sensyar ya ki po tu airu hakini kinya bishar ya ki briu halakasngi tu ya ki kam ki bajur baro kinya walam ya me mot ki kam ki bakham namar Musa sulak khamya chakmat lada ki mla syu ki tigi wei ban solve wan lam syu Musa suang dari wang watle hi wang sai ki rang ba shi hajar shi spa nak ta ki san po mot ki kies ki bakham men bishar me tu airu akini kinya bishar ki briu halakasngi tu ya ki kam ki bajur baro kinya wan lam hame hera ya ki kam ki baret kinya bishar hi kum takan long khamsuk ya me makir kinya kitlam bat me ya ka jingkit lada men le ya ka ni bat ublay ru un hukum ya me kum ta timan long ubala ban sya banu nu pat ba baro un let syaka jaka ka basuk ni tapi la syai ni redan ki briu ki ban tray ministry ko ban le hi ya ka baro kit kiai baro ya dan porsyu ban duai tan porsyu ban syong hak chat jong blame dan porsyu ban puli kat ba dan porsyu ka yeng asam kwa ban le hi baro khan ha na kata kadau ka poi sakabaki khat ka to ka exhaustion hak tin jong tin parang ya kala ka tran no kana na kata kadau ka tran sebab ka jinglong sim namar belai ba kwa ban le hi lut ndrei ni pet na ka tin jong belai kamlong tawat Moses sudah able leader bala jule hi marwai pi katuka jingkwa le hi marwai kadai ka ba fidan insecurity ngon pi shap ting yo pi shap fidan ga jing shap ting pi nan ga jing suk hau blai ba pi kwa ban le hi ba yo ki tamput yo fi na ki kam kiu kerda ka ba bakala ngon pi hanai habau Jesus Christ ru hikai kumno gospel Matias kan ni kan kadai ka jing hikai penlong senran gospel Matias kal nong ka ba arpu pra kan ni kan kadai ka jing penlong senran pan arpu prak ong kide tu dai let yalap ya gospel mo ong tu da penlong senran ya ki benriu baro mo tu ber penlong senran ya ki benriu baro kadan kam ha ba pin penlong senran na keren ya kan para banget da ka belong praktikal ngalai i mo ha ki jingya jing sakri jonga bat ngani thu fi pat da ka jing ai jong bleng apen mi YouTube nang niru ngam dan ka jing that namar balai ka ningkong kadai ka ba ka jing ai jong mublai ngala syong ban duai syong ban keren kini YouTube ngala syong ban duai pi yang abang kemen tingadan ka family ru ngadan ka kam ga jam ga bang trai ya ro utrai ai let ban visit i gibriu ngoyo ban penduai gibriu ru
ngayok ban kawai ka de ka jing ai jong blai ba dan ka bor jong juai ka ba ar ni tu fi ngam jule hi ngam jule marwai ngala train ki disciple menta fi ki disciple kita ki bayarap lam yang hakani ka ministry ka bangile kita keju pat kani ka ministry ka bangile kam dai ka bang syukran ni fi tang nang ni ka YouTube PE bang syukran nang ni ka YouTube nomor ba ngampalat iki video ki ba ngibe men simbaman ngibe ksud no kadang-kadang ka jingale sisa ngibe pen be gitu ki ksud ki bate gitu ki dan na perang kini ki bala phone hang ni hapo YouTube na YouTube yo na ngi ai ya ka Facebook account janga sandan remai swear ki yo ban phone ki kilawan ru syaka santa prang pat fin pet bangam jule hi marwai balai bangala de train ya gitu kibriu ban jet ru ndai ngim jet chu mata dak jing ai jong boleh ngam jet rai kibriu tang bagi dan ka kerdan bagi start bagi ladap theology ngim jet ya kata ngi jet ya kibriu kat kum ka tin jong boleh kat kum kumno wang ru putet man jet nau tau pat ba barok kibriu ki banang basian ki ba syap ting ya boleh kibriu kan ki ba hak ki ba isi ya jing lalat men thong ru kum kini halor jong ki bakin long ki nong sensyar kamut kumno haba pi jet ning kong haba ngi wan ngani etu pingim jet rana mar balai ba ladangi jet kulumar lada one way one ang tongan ya trail lang bat pitongan long yu yang ngim tre man le kum tang tang ngim kerki namar mdei bang isi eki kalong bala dangi ai ka kam jong ki kani ka jing ka ministry ka ba penbe ksud ka ba ki wan ki briu ki bala ba ki wan ki briu ki bala dan ya ka jing di kiat ka ba da ki snam ki wan ki briu ki dan ki bala ki kam nuti kem aurea ki baran ki jingpang ki baran yu de ladang isu jet ki bri ki basunang ban entertain man syukran tang man syukran ban pen sngok tanat unum mi rau tu men sim baman ni tu pi ke kadai ka ba ma ka jing syakri kam dei bersyukran na YouTube ni te ni hab ban jet ya kita ki bri ki basian ki banang ki ba shapting ya ublai ki ba dan ka jing start jeng blai ki ba hak ki ba isi te pi su tu ki bri ko kumnom ta ki dei ki riu duai ki bri ki bala kala ka bamot kibala ada play gitu gi pop kiba kamdan syuk ka pop ka bari ki lang ka ba katek meraw ki bat kiba dan ru ya ka jing duai kibala dap ya ka jing kharsin ada pen baptis ki kila yo pediam ni mensim makhut kiba dan kiba klan ban puli ya ka ketin jong belai ngitrin jong kita ki briu kiba na ta kiba shapting yo belai fi ngalaju observe ya ni namar bangatrin practically ki briu ngam dei bang syukran nang ni ngalam ki beri ngahikai bikin beksud ba ngalaju i bagi tu ki bamdan sisa ya bor jong jing duayam si pangkin beksud itu namar hakajing ya beksud tentang ki du bela sate sakum ka sempor tapi san kenta ba pin syong la bun ki beri tu bawan pin lek marwai ka hunu kum tungan lek marwai kum tu manga hak ba sedang te ublei ai kan hari ha bangal asu tu mentana ki jong bleng train kan ya train kan ki disciple ngi penlong senran ki wai bat ngemile ministry show tang bo ubri unang ban ruai unang ban temu dan kasap ban kim ngong aingo yu blai ban gitu kisap rela dong dan shisha ka jing shapting yu blai dong pat lat lu jam habakin play kini ki pop aurea kin play ki pop ki bashar kai la daw tu bri umpat khut yal diu tu mesim baman atak kala una atak kala te pini ibet ya kata rela dangila jit ya ki bri ki bala khut ke donut ki bala ngem kran ya ka jingjanai nim dan manu bajanai ringi dang be ta ka jingjanai ringi bri ki bala bet syakh mat blai ha ka bari kim pet shu ki film chakhlia ki ai kinawan ki bri ban play gitu ki la ban handle fi itu ki jing e ki bai kendu ki ba syirkai ki wan man pla nan ta da ki dan ke baki dan ha ba ki penbe mesim baman sisa ki yai ne tu san kan ta pinyong ne syong san kan ta kin duai para banget dalam ada ubriu ubang 4 penlian yal diu duai tang sitan kanta samthia na kumnon ai ka jing syakri kumuta mdei nga ong mdei ba ngit sapen sitam hiru yudungi ai ka to ka jing syakri kin sakrawat wet ke men simaman ba left but right but diam but man tingi tri ni kita gibriu na ba piwan sigi jing duai bin penduai ni tri ni kita gibriu ki ba wa syong ai ki kejat jong blek ba em ga jing em ga ba khut dia baki let ban be ksud du kadan syari ikhtiar dia ngalak ju observe ni habang train kum tu ki briu ngapat dan tu ubam dan ka jing duai am
Sitan kentau be su la mi no sabar sipang la mi dan hawar dan ramla ban be da kabor do itu bala syong sha kejat jong Jesus ada ngile tamasha hadu ban la lut tu beri ngidai i sisa te ngihap ban jit no kita gibriu om na ki kerdan tang ba fini itep ban puli fitep ban ya ka Greek fitep kitu ki menton ong ka karakter dan kam pi ka karakter ki ba syap ting ya ublai hang ni kan ka jingjit jong blai dai kam long no siliang ta yo bam nang bam start hang ni ka ministry ka bengilek ngim jit chu mong pat ba tang na benta ba film pat dap ya ka matrik ba film pat dap ya ka theology mo film pat dap ya ka taka seminary film yo ngim jit kum tang ni jit ni train ki brio halor ka jing IT lek jang ki show blai ni train mot ba ki ni sedang ban hikai ban puli ki tin jong blai dan wei u ba da ka jing ai jong blai ngayo ban train u haban kong wan ka jing kala ka momot usha te ranjan gi pop man ni sedang ban ye phone sedang ban apply gi pop sedang ban penbe tu men si maman dan tang ban puli tin jong blai rumla himot dor adu kata umla ra utang man puli ruang habang ong utup puli nak kam ki apostol ar lai pupra uang kumno ni kawang ti up teras nang puli ru ngong i melai uplei upat ya do no jong fiti ya penduai ya be tu men simbaman wan ka jing pen baptis yo pediam ni men sim ngong sedang mentawan puli ki jong blai anau la sedang upun yang hadin la le sasnong punong ada mama kumno mencuang puli ngam nang kijong blai mata hadu kan riu lenong ngalak puli ya ro ya utrai ngom katu kan bau blai jit ipi ba pimnang ya awi nrai pidan ya kajing septing ya blai long ublai pat wikai usdang man puli kini kitin menta ngani tu ipi para banget udan la kajong ka WhatsApp group ka ba usna hinga pen slori but hakata ka WhatsApp group pa ndai syuk mga bahandel kita kiwan ki beriu kim itu iru yang kita kibawan ula sna ya ka WhatsApp group la ka ula handle ya kata WhatsApp group ban yarap si kiwai ki ba yo pi om ba dai tang kan ga YouTube mga sna ngala sedang ban raise up iki senrang no but ti hangta kumbangai i no musas ngam dan ra kata ka jing ngau khonyo ban ong ba ula sna WhatsApp group ni ngadai ban control tu hoi open art so group kan rai kambon sien kibri kilat cheu namar balai ula dan ya ka ikhtiar ka bor te banduai bat nginda ya dan ha ministry lada u ya kenduk lang masyid khat lang ni uru baun penbe men sim maman la mu dan tu syong ti kijat jang blai banduai syong sya jing it mdai tang tawai dan so wei badan chati syok priau ta ula dan sendan ya ka YouTube video menta hero extra tar dang wan ning kom nyetu ini ki basisau nang wan kong sate ki men sim baman ki men sim aurea ki men sim lai pho jat nganong piki jing dikia ke hadin mentapat blai ula pelak lu yu la pen baptis la yo la kelah kamut plai ki pop nata la long nong ya lap tingin dai kenduk lang u nasyong bak mat syafrang da pi ini video itu meneu de bak meban nong silong te bak mat syafrang to si Arab lang bet kini gilawan ni ban kala ka bomot ki basate men simaman sim no handle no fi kini ngatang marwai senu ngan le pi kata kan belum praktikal but senu kan le marwai tak ada long mahkaman ban syakrim ta ngam kuslai la daki job men sim ki sna ka YouTube ru keman bang pen sluri ki namar boleh ngile nang mata ka hima jong boleh tu wat jit kan yu briu tan boula ulong unang baula dap pilek banong beladap ka jing puli bau dan ka logic ngala jui te paramat dan ki beri ki bakren na ka logic ki keren ba ka jing start pin snap ki ada sngo kum baki kraw pala ndal adai manya tenjuk sisa ban be itu men simbaman ki sarandar nong pi si pam ki mla ban syong ka jing duai ki mla ban syong sya jing et kim dan bor ban syong namar balai 4 train ya ka karakter jing pi Henry kini kibawan naka jaka bakendong naki snong kendong pek ngam dei ni bang amut ban ben yi nong saru mo dei ngam kran yi tai pi gi banang bastard mo ngam ong ni apostol Paul de banang bastard mo te ngar ngam kelim yel di banang bastard rei ho mal adab ya ki jing puli mo adab yi jing puli ka badai badang li ngam ong ngam sim yu rei ngam bau blei jit te tang kita upet ya ka karakter transformation pet ya ka yu
ya lagi balak lut nak pop pi balak lut nak jing bisni pi hun ti hang ni ba pi train kan ong ka ministry kan roi kan ministry ka ba shisha mo ndai ka ministry man chupen ngau tanat lagi beriu tu wan jing san sibet la ula lek pet film jakria bang kan mentoi yu kata usuang te ngau tanat badai bakaran tu nong yalam hata mau tu nong yalam tip ye ka problem ni ba yu kata kam dei ka jinglong nong yalam sa ka jinglong nong yalam sha pa i bo moses u solve ki problem jing itu pidan ka jing tu nong yalam jong piu di ban la ban syong bat pi ban ai ka solution ye pi kai ka jing ndrei la da pu usu khat bible study pi shu enjoy hek tu bible study la ta pi mi biang pi wan kim ju dan ka jing ya rap te ka kata te sakut ka pop poi shedu jo mlat lu ni kitu ki jing lien ki bas ni ngam nget ya kata te ngai i ba haba ki apostol ru ki le kan ki briu ki lat lu bun ki bayo pang ki okya bun ki badan kham tam ga jing pang ka kenjaman sim ladah la khya ka men sim de ki tu ki jing pang ka mat le ki okya ngarung ada ni ka testimony men syang ayo pang arpaus nam pang pro namar balai ka tray ka gastric ma ka di ka pop ka badan apo ndre la kala ka momat metang ala yo khya ti nga ong ni pi jit ya ki briu na ka kerdan jo ki pihak bantan ju do men sim pihak train pihak dalam praktikal nak ta jit ki briu ki badan ya ka responsibility ibadan shisha teng ibamdan ka responsibility ngan ong pikin chu i tu pin khalam ka jing syakri te pihak bertanju ban je kan wat haka kam ki apostol kal nong ka ba kal nong ka banri pin dapat mo kal nong banri kum no ki je ngan puli nak kam ki apostol kal nong banri pa wang ti hak kita ki sngi balaman bun ki senran lami ka jing khnyum na ki jiu greek ya ki hebrew na bala kham le landat ya ki rekun thai jong ki haga basam ki jing isnai ka bahala ka sngi ti ki khat armut ki bala khat shaki yo pat ba ki senran ki la ong kamlong ka ba bet yangi ban ino ya ka jing yalap ya ka tinu blai ban syakri ya ki mi na margatat ko para pinyak mi nyawat ki rangba na pi ki badan ka nam ka babha pan ki badap da uman sim pan bat na ka jing start bangin thong ya ki halor ka ni ka kam hanrei ngingin yaine ha ka jing duai bat ha ka jing ya ha yalap ya ka tin te kata ka jing ong kala pen sngo bhai to pat ba baro kum ta kila ya jit yo Stephen u briu badap da ka jingat ba uman sim khoj ba yo Philip ba yo Prochorus ba yo Nicanor ba yo Timon ba yo Parmena ba yo ni Kolas bala kelaniam ubana Antioch ya ki bala penyang hakmat ki apostol ba ha ba kila ya duai kila bu ya ki kti haki te ka tin u blai kala roy ba kala man shikat dai ki senran hajur selamat bat upat ba babun nakiling do ula ko ngo ha kata ka jingat pi watang bansam ya ka jingbam ya kita kampak dai ka basya kristin blai pi la jit ki badap do mensim jong blai ki balayo pediang ni mensim ki bla keren ni ki telit ki batamai ki bla dap ya ka jingkar sin dai tang kata ki badan ya ka nam ka babha ki ba syap ting yo blai ki badan ka hak ki badan ka jing duai nang fi ka jing duai ka bakhalan ka badan ka intimacy kini ki briu ki bala jet di apostol bat pi am tang bigi sam ya tin jong blai u Philip ula let ban yalap ru ha ka lenong ka bapra ula be ki men sim baman ru bat sibun ki lai okhya nang tu para banget ka jing syakri tin blai ka jing syakri am dei ka platform am dei ta bangin yang na ka platform na pulpit bat ong bangi bet palak ban keren kadai ka jing syakri ka ba kenjaman sim ka bangi hak ban yele gitu ki ba kenjaman sim ba ki wan ki briu ki ba ngalai kenduk bun ki briu ki badan ki jing bangalai ban selok ki briu ai ka jing start dan ki briu ki badai ban penbek men sim baman ki dan ki briu pat ki bangi dan kamban penslur bagin keren yang tinjong blai ki dan lagi jong ki jong hala hanrei kan mentoi iu ladapi shu sngo tanat man let jing yeseng pim yo like lut na ka pop pim yo like lut ni gitu gi jing kuslai kamen sim pim yo like lut ni gi pim long usnran jong blai kan dan jing mot ayu kan kata lakhat yang i bangin ya tenrong lang pai daka buram ya ki pat ngamut syaka jing long senran pi kumni ngin jit ya ki leaders mo dei kumni ka bomot ngin hab da jit kat kum kanong rem yu blai kindan ki barang sedang bapli kidang wan ban kelah ka bomot
kidang wan plai ki pop bila pen bap siki nginang hap man hikai ki train ya ka jing duai train ya ka ketin jong blai anda kila san hang tu kan ngin sa ngan sa ailat ya ki ngin sa ailat ya ki kan hap long kat ketin jong blai rela dam dan umen siam dai umen siam ude wan ya ba ketin tak ada wong ki badap da umen siam bat kada ka jing start pi ka jing start kawan ka jing start kawan nak ketin jong blai ti umen sim pat wan woi umen sim wan habangi duai ngi dan kabor man duai pi umen sim pat kajing start mendai tang umen sim ru dan kibriu ki badan kajing duai ki dan pat ya tin jong blai kelumar turun re ki badan yo umen sim pat kajing start umen sim jong kajing duai umen sim jong kajing start bangi yo kajing start nak tin jong blai kumno ban takel li gitu ki dede hang ni ka discipleship ka dan kambang kata kajing penlong senran ka dan kambang om syu ban penlong niang ngalak ban challenge fi shisha la pi ong shisha ba ministry ka datang ban keren kitin jom yang ini let ki jaka ki bakan dong yang ini let ki kendu ki ki briu ki batik marau di pop ngan ait ni orang to be you man sim baman be pendek kuno la pimdan shisha ka jing duai dam pin siap tim te la pidang dan ki pop ki babuk ri pi yang makana nak pulpit pin siap tim te untrai kala kan mau ki tu ki pi kan mau ni am ki tu ki kun jong skiba skun skiba kiba let ban be mensim baman ki ong hak kerteng jong skres ki be andre gitu ki mensim baman ki akan drop kelai ki akan lengkut ki akan mensaw ki namar balai utu mensim baman wong yo pol teng itu yo jiskres itu wong pipi dai ai tiga membuat pimla ban fake ya kajing syakri ka bosya ban syukran nyalap untuk te mo ban syuai program ban keren ban nyalap te biangkan Henry dal alet juga madan tamasha pinum ion ong chaka de gajing ele ka basya ngakran nak baburam ni marka jing syakri ublai kadai ka bangiale ya ka ki bakenja men sip pe upol wong no kidam di demonic spirit kidam di bangiale te shwa ba ubri unsan ka jinglong men sim dan kamban penbe shwa gitu ki men sim kusut nak do no jong udan kamban kala ka bamot shwa de hang tan sayo man hikaya ka tin jong ublai sayo establish sayo mandap do men sim blai hang taun sai so kan long sendran hari pi shwa lap ya tin jong ublai pi klam da penbe gitu ki men sim baman pi da kham ya lap ki banduai pi ki syate kim num san kita kada kita sakut chi post nam do ki long klung sa Handoi ka jing syakri ka ba penlong senran ka ba andala dap ar ne lais nam utu ula ayu kumbang ong fi ne ba utu ba mat chaprang mentau dan la jong ka YouTube channel open mi video sa snap se la tapi kwa follow se u OFLD mo shu type OFLD kan sami ka channel jong u de ba mat chaprang ka dan ka kasi media na aim to pin sapat ki jing hikai jong u di mangila train long senran u dan sya ka ikhtiar ba kabor dan ya ka bor sya jong o mensim tu ba me ban umpat sna tambah udan lagi jong WhatsApp group gidan skiriu kan tairu kong dei silen nga ai tu nim dei ban rajak lagi gibun kiwi pat mila train kena samla ki ba mdei tang bakinang ban syurai choir ba choir te boro ni ki sunang ban praise and worship ana ki ba dan shisha ya ka jing shap ting yo blai ki ba ya ka hok ki ba ya ka yu te para banget la tapi kwa ngir ngila ban train ya fi wat ong ba ngadang sakut ka pop ya kita kan yo boleh bukan kenang pat ya katuka Mary Magdalene syua bakan long ka senran jong Jesus Christ kat no teli ki men simbaman ki dan hadu nyau teli ki men simbaman ki batik baku mi kau Jesus Christ lo be open long senran ka tengah ni aware fi ni la da pi sakut ka pop pidan ka pop auream ta pidan ka pop ka jingklem pidan haka pet yaki film jaklia fi bi le kata masturbation fi dan fi dan ka jing pidan lah haka pop ka bersyir kaiwan kentak yang hasan dan remai swear ha Facebook iPhone number yang fingin phone la pidan sisa ka jing terang ban iet yo Jesus Christ ngin penlong senran fi ngam syukran gi kentin jali jom kumbau pol wang karan syuk kentin jali pinda long senran syam per pinang au bina pi wanang bastard fi de businessman one ngin hikai fi menlong senran ngin train nya fi hadu ba pinda long leader pindan ka jinglat lut pindan finsa dan ka ikhtiar banle ya ka ju ka ba ngale namar menta kam dei syuk porbannya te ya khu mi brio ban shu penlong yaki bakin shu perajak betang we brio am dei ngira yo Jesus Christ ngira jak yo Jesus Christ am yo brio
Jadi ngin penlong leader ya firu. Tidak light da pisno tanak saya kan ga video mde tang ba pisna pitrang sya. Da like da share ba subscribe. Om dei syu ban ya syakri blai tang kita gi banang basta. Rei ki riu pat ba kan se blai tam sei ba kenu gi ba terang sya. Wala fidan ha pop ka ba fidang te khu mi te mara. Fidan ha jing fidan ha ke blai un sei ya fi. Ha ba fitrang sya. Un penlong kita gi senran jong Jesus ban penyar hima jong blai. Hom yo beri ban penyar ki hima jong blai un yo ban kerku ifi dah ka kertek jong Jesus Kristus ban Nazaret kita ki bam ju subscribe ki ba subscribe balai video ya kan ka kabu dah subscribe dah hit notification button dah wan sendan syangi ban ngin yo ban penlong senran ya fi dai ai lang ketika dia ka mon jong fi tapi kwa shisha ba kan ni ka jelame ka ya kan royam ai shisha ka ketika dia ka mon jong fi ni i ya gospel kan roi haba ka roi ka gospel ki kam di drop skin ja ki kam khala ki kin duna shibun nang fi kin duna shibun nang fi pat kan dan ka society jangi sya kan long ka to ka chat benri ka ba i sya blai kan long sya ka chat benri ka bam dan ki jing kerdu rei mata pni ka dan ka jing kerdu na mar blai ki dan ki khun rei ki ba ki kpa kim chat ting yo blai ki i untuk kim psai ki kum no kan ka chat benri jangi kan jot haba ukpa ka yeng dan ka jing syap ting yo blai usyak te marau ka pop aurea pop kelim ulat banyak sebigi wei ki kentai pek ya ka yeng asam tagi mi am ki khun pongka ka sajat ka society ne te dei tangka ni ngan fi ka ktien jong blai wa ka jing syak skiri ka basisha ngau ngakran ni da ka jing sya namar ngala touch sya ban pek ini ki bangadan ka jingkit kli ngasam fi ngadan ka jingkit kli ka bo blai la ai dan nak tak buram jong try, ya ro you try, ngai ba shan suer nang ni, sai sin pat ni nak kendu, ya ro ya kerteng ka bakhu jong try.